Khubor Kabate CTV. Unang yalam jang kaseng National People's Party ubadairu usembut Menteri Rangba Kejela uba sniau halang dahar. Ulai itu bau MLA Barim ga Mausan Ram constituency uba Himalaya Muktan Syangpliang ukwa ban rung dekot no syakaseng NPP shwa ka election MP Lok Sabha. Habakali lau don jingmut naem banyakun ya ka election MP na Shillong parliamentary seat uba sniau bhau laong ba haduk menta kiladon kumba prangut AA kiba pan tiket naga seng NPP bat shen ka party kan sa syong jialang ban perkat na benta ka tiket election MP. Wat laga All India Trinamool Congress kampat penbena yaki kertong jongki ba kin yakun haga election MP Lok Sabha Arajar Arpusau na Shillong bat Natura parliamentary seat nrei u president jonga TMC uba Charles Pengrop ula aiksai ban National ka TMC ka don jingmut ban penyakun da uba George B. Lengdo u MLA Barim ka Omroy constituency kat ban Natura parliamentary seat pan uba Charles ula ong baka party kan ha ka jingstart jong Dr. Mukul Sangma hadin ka huri hura ka balami nakadaw ka public hearing ha ka snong Tangskai u don u officer jong ka top sem cement ubalakam baka karkhana daubilat kala penshna yeng mani yaki shnong kata ka cherupi wayajer bat Tangskai ki khot jongka executive committee jongka balang presbyterian cherupi kila lek bani kendo yau president ka Meghalaya Cements Limited u RK Pari ban panjing shai halor gani u Pari ulapan shai ba u officer jongka top sem ula bakla bat shimut ban kren ye ki balang jongki laisnong nrei ukren ya ka yeng mani ka ba ka top sem kala penshna yaki nong trei jongka haplau jongka company haga jo ka por ula pan map na ki nong yalam balang lada don kano ka jingkren bakla na ki nong trei jongka karkhana kinong yalam balang ru kila map hadin bagila yo jing shai ban kila sneng lakrau ya kinong penya jongka karkhana baki dei ban pensngau thu ya kinong tre jongki bakim dei ban supadia ya uthli jongki kat bakimon la ban supen kan mau bahagani ka juk asngi kinong yalam jongka balang ublei na waya jeru kila lek ban panjing shai na president ka Meghalaya Cements Limited halor gani ka juk aman u nong shong shnong jongka panaliar jowai uba RK Rembai ulawat jingtip lengba ka right to information na ka PWD Roads Shangpung Division halor ka jingpentrei yaki surok hagtei ka division nrei uni rangba ula keno ba ka tenat PWD Roads Shangpung Division kala buri yaka kerteng jongki contractor kiba pentrei yaka kam yaka surok ayu ki pentrei bat katno ka jinglut ulayo ka jubab na katay katanat bakat kum ki kendon jongka RTI kimla ban ay katay jingtip nrei hadin balapek janai bah ya ki kendon uni orang ba ula tho biang ban pan ya kane ka jingtip bat ulakam bagi kendon ki syak ban ay kata ka jingtip nrei haduk menta umpat yo jubab uba rembai ula ai por laisngi ya katay ka office bakan ay ka jubab na marba udang pen krep ban ujor syaka loka yukta ulai tu bau yo jingtip batang hapo nriu benai kani katanat kala pulut san klor tam hagaban marmot surok kat baki surok pat kidang jot ratai shibenta kum ka jingrakhi ya ka National Sports Day ka Directorate of Sports and Youth Affairs jongka sarkar jilla kala pun kup buram yagi nong yelek kai ki bakentup nadu ki Olympic bat ki non Olympic sports kidon shispa live sangut ki nong yelek kai na ka Olympic events ki bala syak pun kup buram bat nyu pu prangut pat ki dei na ka non Olympic events ila don ru ka jingila kai paralok la ni ka football friendly match ha madan polo ha pedenggi MLA bat ki officer hagani ka juk ka sngi barakhi ya ka National Sports Day ka office jong district sports officer ka Ribhoi district kala penlong da ka jingila kai football paralok la ni ka football friendly match ha pedenggi officer ka Ribhoi ban ki nong thok kubor jong ka Ribhoi
Kani ke jing lekai kalalong hamadan NSCA Mini Stadium ha paham seim nongpo. Hakani ke jing lekai ka kenhun ki officer kala penlim dan laigo lakaway ya ka kenhun ki nong thau kubor. U kongsan hakani ke sengi udai u sports icon jong jela u samla Johnny Nongrup. Unong yalam ke Saint Congress u Rahul Gandhi, u dawa ba u menteri rang ba dok kari u Narendra Modi, u daiban keren AA halor ke jing penmi ke China ya ka map ka patmai. Ya ka bakala kuntup langru ya ka Arunachal Pradesh kum ke Jaka jongka. Ha ka map ka patmai. Jongka China, lapan i baka Arunachal Pradesh bat ka Aksai Chin ki ha ba po China. Ka Aam Aadmi Party ka kuwa bau nong yalam jongka u Arvind Kejriwal. Unbat kum unong yalam jongka kenhun jongki seng ki badan hakaliang persya ya ka balatip kum ka Indian National Development Inclusive Alliance lani latip lengkot ya ka kum ka India. Ka nong aitin jong ka Aam Aadmi Party ka Priyanka Kakar kala ong bau Kejriwal udai ubaya khun ting banwan ra jing kala hagari India. Bat ula pen iru daki kam ha Delhi ya ka jing la jong u kum unong yalam. Ka jing yalang jong ka India kan salong haka lifeway tarik unailar bat haka shi tarik unailur ha Mumbai. Ka High Court of Karnataka kala penmi ya ka hukum balada ki briu ki dawa by luksan naga daw ka jing ja accident omdei ban pendik ya ki daga bapa wanra ya ki sabut lani ki saki satar kumban tian bisyar ya ki nongle kam sniu. Ya kani karai lapan mi hakapor bala tian bisyar ya ka mukot duma jongka way ka insurance company ka bamsiu ya ka jingdawa bailutsan jongki briu ki ba accident kali. Ka Sarkar Delhi kala hukum ya baro gidukan bat ki shlem trekam jongki reu shimet baki day ban aishuti ya ki nong tre jongki hakapor baka don ka jingalang jongka G20. Nrei kim day pat ban penduk ya ka bainong sngi jongki bat kim day ru ban ot ya ka tulap jongki. Kajing yalang jong ka G20 kan sedang naduk ka pratarik unailor. Arngut ki priu kila yap kentup ya udkot jong ka Village Defense Volunteer ha kajing ya siat ha pedeng ki arkon hon ha Bishnupur District jong ka Jala Manipur. Kidan hinyongut ki weipat ki bala mensau bala penkit ya ki sha hospital. Ki pulit kila pentip baki layok kem saungut ki lekno ki badai na ki kenhon baper bat layok kurup ru ya ki tiar siat bat ki kuli naki. Harngut naki ki day ki khot jong ka NSCN-IM way u khot jong ka People's Liberation Army bat way pat uday unong erap jong ka Kangleipak Communist Party. Ki pulit ki layok kurup ru nyau tali ki suloi ki bala rong tu na ki thanat pulit. Ki pulit jong ka Gujarat kila kem ya way u briu u bale menle yala di kum u scientist jong ka Indian Space Research Organization bat utay u briu ula keren ru syakilat pathai kubor baniathu haki ba kumno ula shna penwandur ya u Chandrayaan 3 shwa ban pha sha ubnai. Utay u briu uday u bala tip kerteng kum u Mitul Trivedi. Ula kamru yala de ba uday u assistant chairman jongka ISRO. Ka Andhra Pradesh kalakhang yakino hikai bakin pendon kam mobile phone ha kamera class. Ka Sarkar kala shim yakani garai hadin bakalalap baki bon kino hikai ki pendon kam mobile phone hapo kamera class bat ka jing pendon kam jongkiru ka daitang na kabenta ka kam shimen. Bat kamdon jing day AA bat ka jing ai jing hikai haskul. Ka Sarkar kala bu ya ki kendon ban penshitam ladalap baki don kino hikai ki ba penken ya ka ai. U Menteri Rang Bado jongka Australia u Anthony Albanese ulapan bena ba ka Australia kan perlong da ka jing ya thap vote haga khatsau tarik risau na ka benta ban shim ya karai ban penkup bor yaki riulum lanigi Aboriginal bat ki Torres Strait Islander ba kin don bentalang hagaban ai jingmut ya ka Sarkar lani ya ka yeng dorbar. U Albanese u laong ba kani kan long ru shibenta kum ka jing ya long ka wei hapok kari. Don kam ban yo ya ka jing bun pai la kumno ru na ki sautli ki jela.
Ki Aboriginal but ki Torres Strait Islander ki ki jait pun riu lum ki balong kerpang na ki wei pat ki nong shnong jongka Australia. U Menteri Rang Badu ka Israel u Benjamin Netanyahu u larai ban perking no ya ka jing penlong jing yalang ki Menteri jong u bat ki wei pat kiri. Ula penmi ya ki kendon ba shua ban penlong jing yalang bat kino kiri ki hap ban yo jing bit shua na u. Kani ke jingkren jong u kadai hadin bakalapau hakilat pathai kubor ba u menteri ketenat korbari ke Israel ula penlong jingalang sop bat u menteri korbari ke Libya haro ke Ukraine kala siat dagi drone hakikat lengsun hanong ba Pskov jong ke Russia bat hagani ke jingja sautali ki lengsun kila pathai ke jingjulor kamdai syo ke barit Nrei la penting napat ba kamsim ladon kano ke jing yap brio. Ka Russia kalakam bakala yo pan siat penthei ya ka ling ke bakit kumba san pongut ai sipai Ukraine. Ka Islamabad High Court kala hukum badai ban pelait no yau Imran Khan bat kala weng no ya ka rai penrem jong ka court ka bakham hapo. Ka court kala hukum yau Imran Khan bau dai ban siu ya ka bai jamin la ni ka bond ka ba silak tengka ha ka pisa Pakistan bat la hukum ru badai ban don wei ubriu uban kit kli na ka banta jong u Imran Khan ula syak kem ha ka santarik unailar hadin bau la syak rai penrem halor ka dosya khana case u General Commander jong ka Sudanese Armed Forces ula sedang ban penyat ye ki kam jong ka sarkar da ka ba ubat yaladi kum u chairman jong ka Transitional Sovereign Council bat udon jing muru menta ban tau ye sarkar ka basipor ka Rapid Support Forces pat ka kwa ban ya soino ya ka soskular sange ya siat bat ki sipai ka Sudanese Armed Forces khanang ban yo ban prolong no da ka election ha Sudan ka jing yesiat hapadeng kita ki arkan hon ki sipai kala ne menta la kumbasan benai bat kila dan palat lai hajar ngut ki brio ki balayam bat daki million ngut ki bala patch no ka World Health Organization kala pentip baha Afghanistan kumba arpasangut ki long keme ki ba armet ki yap ha ka shisngi ka jing yap jongki kedai namar ba kam biang ka rukom sumar bat omdon ki jaka sumar babiang ka WHO kala maham baka jingyap kala banang kieu syusyu hakisngi ki bansawan lada 4 la ban penbiang ya kila jing sumar ka jingyok pang kilong kemi ki ba armet ka dairu namar ba kimyo ya ka bam ka babiang namar bapan ka jingdok ka jaka bam ka belatip kum ka Reams California kala penmi ya ka wei ka kendon ba kanom de jing bam syaki pulit lani ki sipai lani kino ki kenhon ki barak tiar siat bat ki bafong uniform kani ka kendon kan trekam ru na ka benta ki pulit lani ki sipai jong ka United States ki pulit ka San Francisco ki lapen priang ha social media ya kani ka kendon jong kani ka jaka de bam ki la don ru ki pulit ki basyabe ha ka por bakilej bam ha ka te ka jaka de jing bam katai ke jaka ding jebam kala ong baka jing don jong ki pulit ki bapong uniform bat ki barak sulai ka penting pensmit ya ki breu ki bawan bam ka Netherlands menta kala pen kre ban penyai no ya ki lengsun ki ban kit tang ya ki breu ki bala he karta kata nado khatn reu snem sejrong bat ya kani kan sedang hau nai weng mentau snem kan sedang shua ban penyai ya ki lengsun na Amsterdam bat Curacao. Kadau bagi sedang menek kemni, kadai namar ba kidon bon ba gibreu, kiba wit ya ki kena hapok lingsun ba ki hala palat. Ha United States gibreu ki yap man la kasan minute, namar ba la jur palat ka jing di drugs. Henrai menta ka sarkar US, kaya kendo sakawai pat ka jing ba ka hap ban yakun. Bat kata kadai na ka jingmi sa way pat ujai drugs uba penput bat penmong yak sni dok gibreu lani uba ki ong zombie drug uni ujai drugs udai udawai uba ki jupenon kam hagi masi bat ki kulai
Nrei, kinong kai drugs menta ki kle lang u bat ka fentanyl lani u heroin. Ka China menta kala terwa da kasong pisa ya ginu kishinrang lani kikintay kibaya tho hagarta kaba arpusan snem lani kamduna ya kata karta ro. Kadau baka China kale kumta kadai namar ka jingduna palat ki brio ki bakakon bat kata ka kta bha ya ka jingbon brio ha China. Baro kata ka China ka juyo ya ka nam kum ka ri ka babun brio tam. Nrei menta ya ka ni ka nam lakani no dari India. Ka Sri Lanka kan tiet kumba khandai puar million teli ki peleng na India hagador ka babit. U Presiden Ranil Wickremesinghe ula ajeng menjuru ya ka sorkar bakan tiet ya kita ki peleng hagini ki laibana ki banwan. Ka Sri Lanka kandang yai beteng ban tiet peleng na India kat ba kampat la pan pendap naledehi ya ka jingdon kam peleng jonggari. Ka peleng mentah Sri Lanka ka syongdor lai pusan tengka ha ka pisa Sri Lanka. Henrei ka India ka de marsiteng na ka taigador. Kito kilong kimat kublai.